khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Ardent Miller Basaiawmoit, haba kren ha ka jingïalang jong ka jingpynrung kyrteng ka Voice of the People Party mynta ka sngi ka 14 tarik u Jylliew 2023, ha Sohiong, u la ong ba ka thong jong ka VPP ym dei ban ïa long heh long haiñ, ban bit ban biang ïa lade, hynrei ban duwai ba U Blei un ai ka jingstad ban dang lah ban shakri kham bha ïa u paidbah. Ïa kane u Bah Ardent u la pynshong nongrim na ka khana kaba u la ïakynduh bad iwei i briew ha ka por ba u kilan met bad mareh step. U la pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa ki lai ngut ki MLA jong ka VPP kiba la ïaid ha ka nongrim bad ki bym kwah ïa ka bor. U Bah Ardent u la ong ba ka long kaba sngewsih ban ïohi ba ki briew kiba u paidbah u la kyntait bad pynrem ha ka election kaba dang shu dep, hynrei haba ki wan sha ki shnong ki thaw, ki la wan da ki kali ML01 ha ryngkat ki pulit pahara bad ruh ka tulop thik thik na ka sorkar. U Bah Ardent u la ong ba ka VPP ka la dep ban pynlong ïa ka jingïakhih halor ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam bad mynta kan bud dien bad yn ym shah ban pynbakla bad hadien kane ka mat kan don sa kawei pat ka jingïakhih bad kata ka long halor ka bamsap bamduh. U la ther ruh ïa ka sorkar da kaba ong ba jin lada kiba shna ïa ka sorkar ki la synshar haduh 10 haduh ka 5 snem ïa ka jylla, ka Meghalaya kan dei kata ka top state hapoh ka ri baroh kawei, ha kaba ngim donkam shuh ban dang khuslai la ka long ha ka koit ka khiah, leit sha ki jaka ai jingsumar, la ïoh ïa ka jingsumar ha ka dor kaba tad. Hynrei la palat 50 snem ka jylla ka la ïaid, tang uwei u neurologist ne u doktor khlieh ruh ka Meghalaya kam don, la bynrap u Bah Ardent. Jakarta, sha kata ka jaka kaba nga leit mareh step, man la ka step. Nga la kren i, im ithuh ïa nga tang step, im poi pyrkhat ba ngan don sha kata ka jaka, nga dang kilan met. Ong phi leit shano? Phi peit ïa nga, ong phi leit, phim kynmaw ne? Da phi ong nga ba ne, nga ong, ong phi leit shano? Nga mut leit shim dawai phi. Ong phi ïa da kjat naduh ne ïing. Ong wat shu ïaid beit, shong thait hatiang hatiang. Shong thait noh ha shiphang shiphang. Ïoh hok kin ba namar ka la jngai kumba 3 kilometer shiteng. Naduh na lad Nongkrem shaduh sha ba kut jong ka Nongkrem. Te da la ïakren bad nga kumta, ni ba phi long kumno, phi khlaiñ ong ba te to mo ba ni U Blei u kyrkhu ïa phi, don bok phi nongheh phi nonghaiñ, phin bit phin biang. Nga ong em. Wat ong don bok ba ngan nongheh nonghaiñ, ngan bit ngan biang. Ong don bok ba U Blei un ai ka jingstad ba ngi lah ban shakri kham bha ïa phi. Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Kam dei ba ngi nongheh ngi nonghaiñ, ngin bit ngin biang ïa lade em, ba un ai ka jingstad ba ngi lah ban ai ka lawei kaba shngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ong nga sngewtynnat da ki MLA jong ka Voice of the People Party. Ki ïaid ha kata ka nongrim jong ka party. Ma, Bah Bright, Bah Heaving, Bah Adelbert, ngim dei ki briew kiba kwah ïa kata ka bor. Ka long kaba sngewsih ha kine ki sngi ba ki briew kiba u paidbah u la kyntait, u la pynrem ha ka election, ki dang wan sha shnong da ka 01. Ki dang don kita ki pulit pahara. Ki dang ïoh tulop na ka sorkar. Hato ngin shu shah? Ngi ïoh ngi la dep ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi ka reservation policy. Ngin dang peit kumno kan ïaid. Ngin bud dien, ngin peit ngor, ngin ym shah ban bakla. Ynda hadien katto katne por, ynda kane ka jingpynkhreh ka la ïaid, ngin ïakhih sa kawei pat ka jingïakhih. Ka jingïakhih kaba ar ka jong ngi mynta ka long ïa ka bamsap bad ïa ka bamduh. 10 bad 15 snem ban synshar ïa ka jylla ka jong ngi. Ka jylla Meghalaya kan dei ka top state hapoh ri India. Namar U Blei u la kyrkhu te ïa ka ri ka jong ngi haduh katta katta. Donkam tang ban trei hok. Donkam tang ban lum ban lang. Donkam tang ban nang ban pyntyllun ïa ki kam baroh. Ngin ym donkam ba ngin khuslai ïa ka jingim. Lada ngi pang ngi leit sha ki jaka sumar, ngi ïoh ka jingsumar kaba biang ha ka dor kaba tad. Hynrei mynta, mynta kane nga kylli jingkylli hapoh assembly. Ngi la palat 50 snem kum ka jylla. Tang uwei u neurologist ruh ngim don kum ka jylla. U doktor uba peit ïa ka khlieh. Na kata daw da ngi shitom, lada ngi don ka jingtyngkhuh ka khlieh accident, bun sien da leit hapoh civil ki phah leit sha kine ki private hospital. Jia ïoh ba leit sha ki private hospital. Shi taïew thiah hospital poi ka bill 5-6 lak. Nangno ïoh? Hap leit kein na ïing kine ki nongmihkhmat. Hap teh mraw ïa lade, hap shim ram, hap buh bynda, hap kylla duk. Ngim kwah ko ki paidbah ba kan ïai long kumta. Dei namar kata ka daw lada u paidbah u shaniah ïa ngi, ngin leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Tangba ïa kine kiba la bamsap ïa ka ri ka jong ngi, ngin ym shu pyllait kumto. Ngin hap ban siew ïa kaei kaba ki la pynjot bad pynngam ïa ka ri ka jong ngi. Long nongmihkhmat 5 snem, la don ïing ha sor. Long nongmihkhmat 5 snem, pat long nongmihkhmat dang shong wai. Mar shu long nongmihkhmat, la don ïing la jong. U paidbah ruh u ïaroh pynban. Ni u bah ba don bok mynta la ïoh ka ïing ba heh ha sor. Ïa lade pat nang duk nang krong.